Kawei ka jingthoh ba la thoh bad ba la post hapoh Facebook page bad ïa kane ka jingthoh la thoh hadien ka jingkren jong u MLA barim ka Mawlai constituency ha ka rynsan ïalap election. To ngin ïa sngap ïa kane ka jingthoh kaba ong kumne. Kum u Katholik nga pang nud ban ïohi ba ki nongïalam saiñ pyrthei Katholik jong ngi ki la pyrshang ban pyndonkam ïa ka balang kum ka atiar ban jop election. Ka jingkren jong u MLA barim ka Mawlai u Bah M Bhah uba dei ruh u Katholik ban ong ba ka VPP ka beiñ ïa ki phadar bad ïa ka balang Katholik ka long kaba sngew pang nud. Ma nga ruh kum uwei na ki dkhot ba pura ka balang ka pyni ba ki nongïalam saiñ pyrthei jong ka balang kiba dang dei ban long ki sharak bad ka mluh jong ka pyrthei ki pyrshang ban ïalam bakla da kiei kiei kiba ym ïahap satia. Namar ka jingkren ba u pyrshang ban appeal ban long emotional ma ngi ki paidbah riewngeit ka balang Katholik. Hynrei lada ka jingkren ban ong ba ki phadar ki dei kiba doh lap ka mih na ki shyntur ki nongïalam ka VPP, lehse u don ka hok ban kynthoh na ki rynsan ïalap election, hynrei ban shu khar da ki comments kumba leh une u rangbah kam ïahap satia. Bad lada ka dei kumba ong une u para dkhot ka niam kur Katholik, ngan dei u mynnyngkong tam eh ban ïeng pyrshah ïa kane. Lada ki nongïalam ka VPP kin ïeng ban khar da ki comments na madan madiah kumba leh une u rangbah, kam kham i shait met pynban ka jingshah kynthoh ki nongïalam ka VPP. Baroh ngi tip ba ka BJP ka ju pyndonkam ïa ka niam ban jop election bad nga ïohi shai kdar ba ka para ka BJP ha Meghalaya namar ba lehse ki sngewthuh ba ban ïakhun da ka lynti kaba dei kin ym poi shaei shaei bad kin rim kbut ki pyndonkam ban pan vote sa ha ka kyrteng ka balang Katholik. Bad kum u Katholik nga pynrem jur ïa kane. Ka appeal sha ki hynmen ki para ha u Jisu Khrist lyngba ka balang Katholik, nga kyrpad rit ba ha kane ka election ngin vote da ka jingstad, ym da ka jingshah ïalam bakla. Ban vote da kaba pynshong nongrim na ki nongrim ki party, ym ban vote namar u dei u para Katholik. Kum ki Katholik ngi dei ban sngewthuh shai ba ki dulir ba bun jong ka balang bad ki shithi sharai ki kpa bakhuid ki khot ki wer ïa u Katholik ban long u nongrah jingshai ha ka imlang sahlang lyngba ka synshar khadar kaba khuid bad kaba ler kam. Ka jingkhmih lynti na ki nongsharai kum u Katholik ba la shah pynheh pynsan ha ki jinghikai ka balang, nga peit sha phi ba phin kdew bad hikai lem ïa ka kamram jong ki riewngeit kiba hap hapoh ka jingkhmih jingsharai jong phi ïa ka bynta jong ki ha ka synshar khadar bad ha ka imlang sahlang. Namar ngi im ha ka pyrthei ym na ka bynta ka pyrthei, hynrei na ka bynta jong uta uba la ai hukum ba ngin wan ïaid pilgrim sha sla khyndew. Nga khmih lynti ba ki jingkren kum kaba nga la kdew shakhmat kaba la pyndonkam ïa ka kyrdan lyngdoh sohblei ba la pynkyntang, phin ym ailad ba ki paid ba la jied jong u ba la pynkham lynti ba phin sharai ban pyndonkam bakla ïa kane. Bad nga khmih lynti ba phin phah kyrwoh sha une u para bangeit jong ngi ban hikai bad ban sneng namar phi dei ki kñi jong ngi. Em Bhah, nga tip ba phi kwah ban jop ka kyrtong jong phi ha kane ka election, hynrei to ngin kynmaw ïa ka sakramen, ki dak ba paw jong ki jingaiei ba ngim lah ban ïohi kumba batai u Augustine jong ka jingkyntang lyngdoh, ngin burom ïa ka, ngin ym pyndonkam bakla tang na ka bynta ka kam election jong phi. Kynmaw ka jingkren jong phi ban ïalam bakla kan ym kut tang mynta, hynrei ha ki sla histori kane kan neh kan sah junom bad phin rah lang ruh sha u lum kyntang ba phin ap ïa ka sngi mihpat.